Haga South Rik Jumnai Desember Josnam Sijar Khandai Spa Saupusan Kadai Haga Por Shipho Baje Menstap Hadu Kapor Ar Baje Janmit Lingba ki santali ki lingsun ki watharbom sedurau ki balami na Florida but yagre ka jinglai ki jongki lakhot da kata ka flight 19 kala shimpor kumba laikentai eban aye ka jinghikai ya ki te ki dikhot hagani ka flight ki don kumba khat saungut e ki brew ki balalam da Lieutenant Charles Carroll Taylor ki don kumba santali e ki aeroplane ki balaya herlang shaphang mengi jongga Florida klam ka nukunu ka jingthot jongga sun benang ro ka long ka babit ka babyang rei hadin ar kan ta kila jano jar nang ta u nong elam jongki uri thu ba kile kendu jing e namar ka jing bom tre kam shu bat ka jing sange no jong u kompas ha ka te ka aircraft ha ka ba u ne u kompas ula phai shedin bat om tang kata u ne u kompas lani u dakdau ula ba klalut nadong shadong Kim la ban simrai shu hagaba kum kata kapor kila keli unongnya jongga wei pat ka plane bat uru le thu ba u kompas jongga te ka wei ka plane ru da tre kambha u Lieutenant Charles Carroll Taylor udai u noyalam ha ka te ka kinhon sipai hadin ka jingdkut no jong uta u kompas ula klumar jingmut hangta bat bawla pha khubor ru lingba juga radio ka jong u da ka bawla ong ba baro artaligi kompas kim longshu u ong ngala persang bar wat kinu ki lat ban sange hanrei u ne u kompas ula dekut no shisendon bat ngamtip kumno nganle bat hangno ngan poi ban sange no kensan ka sunbreng gala dumngan dei hagapor ku ba sau baje sau phosan minute e janmit u Taylor u ngeiba ka plane jongki kadang her chaki hau persha baga duriau juga Mexico bat ka don kam ban pen her sapang jong ka mingi ban lek phaino sa Florida hanrei ka ta ka plane kala don lupa hagi benta sapang juga mingi jong ka Florida hi bat ki don kam ban her sapang jong ka sepngi tang hadin ka ta ka hukum na ka wei ka ta ka plane kala pha khubor lingba jong ka radio kala ongba ngidon ha ka jingma hangne teladangi her sapang sepngi ngin sa poi saying hanrei ladangi har shakmat jongkane ngin sayap kani kapan pau ba ki katu kani ke khot jongkane ke pleng kila ngikba lada ki har shapang sepngi kin sa poying hanrei namaro ka jingdum juga sunbeneng hanrei ka sunbeneng ka sedang biang bandum bat tang khala ka jingdum kum ka mit kala jia hangta hagaba kum ka ta ka por ka ne ka lingsun ka badon shapang mengi juga Florida ka jingai tang kumba lai spa new ho kilometer aa dai haga por kumba new baje 100 minute pm aa kila yo ya ka radio ka bakhadu na u Taylor ula ongba baro ki plane kila jan palat kin saya tingkho bat hap shapo bat lada ka wei ka plane ka hap shapo duriau baro kite ki plane kin saya haplang hangta kata ka dei ka radio ka bakhadu bat kine baro santli ki plane kila ja om lap din shu yaki junom hadu mata om tip shu hae ki plane kidon hangno ki ja bat ja ayu yaki hadin jong ka jingja jong ka flight 19 kila don ru ka balajwat lingba jong ka ta ka duriau kila don kumba khat laingut e ki khat ha ka ba kila lijwat ya ka flight 19 bat haba pit ru yakine om lap shu hangno kidon ningkong kini ki khat sangut ki bru ki badon ha ka ne ka flight 19 kila ja bat hadin kata kini ki khat laingut ki balik wat lingba jo ka jhat dureu ka jongkaru ban pelat im yaki kila ja sundan hapo jong ka ne ka dureu hadin jong ka ne kala don ka jing persang na dureu bat na hau ban wat bat ban wanra yakini ki bala ja baro bat ka wei ni ki jingwat ka ba kraw ka dei ha ka por ba ki artili ki flight kila ja hanrei om samla labdin satia yaki bat kim simla lab watang ya iwe ilingkhat jong kane ke aircraft ru baro kila jalut kaba khams nu sirkhai ka longba ha gari ke jaka kala ja kini ke artli ki plane mentangi tip ya gari ke jaka kumgata ka Bermuda Triangle palat san pos nam kumba lai hajar teli ki jhat bat kumba shispa teli aa ki lingsun kila ja sendat hapo jong kane ke duriau Atlantic ki jhat kila ja ki lingsun kila ja badla tip ya kane ka jaka da kata ka laitili ki dong jong ki ksut ka jingpen klumar bar ka jingpen shifting ha kane ka Bermuda Triangle kalong ka shirkhai hadu kata ya ka Bermuda Triangle la ongba ka dei ka jaka ka platam hapo jong ka ne ka duriau palat chispa teli ai ki lingsun bat ki jhat kila jano bat shisin balaja hangne om don kamshu
bandang penlut por ban lek wat yaki lane bandang yok pat yaki kani ka jaka ka don hapdeng jong ka Florida jong ka ri Amerika kabala tip da ka ta ka Puerto Rico bat kani ka ri Bermuda kadon shatei bat ka longru haga dur jong ka triangle lane ka dur lai benta barok ka jinghe jong ka jaka kadon kumba palat sanlak square mile AA kat kum ka jingwat benda la ong ba kani ka Bermuda triangle kaladon palat san spa snam ye house nam khat sau spa khandai bwar hagaba u Christopher Columbus ubala wat ya ka perthai ka bathmai la ong ba ulayai lingba ya ka durel bat ba u kompas jong ka jhat ka jong uru ula sange habu poy hangne bat la ong ba ha ka we ka mit habu la pech sahit benang na ka ta ka jhat ka ba u ula yu i ya ka jingshai ka ba khla ba bakini ki jingshai ka ba phla ki la long kum ka ding ha ka dur jong ka bol baki hap na suin benang shapo jong ka durel bat ka dei na du ka ta ka por ba ka jing phla ka sedang ha ka durel bat hadin kat tu kat ne pateng kila don sibun ki kerteng ka bla jer ya ka jaka kum ka jaka tebriu jong ka Atlantic ka jingjot jong ka durel ka jingyap jong ka durel sargaso bat ya kini ki kerteng ki dei ki bala khot ha ka spa snam ka ba khat pra bat ka spa snam ka ba khat khandai hanra ye ka kerteng jong ka Bermuda triangle ka dei ka bala khot house nam siajar khandai spa ru pho sau ka we ka magazine ka bala ai kerteng ka argozi ha ka we ni ka article ka bala tho ado Winston H Goddess house nam siajar khandai spa ru pho sau ka bala ai kerteng ka jingtrim jong ka Bermuda bat kani ka dei ka sin ka ningkong ka bala tho saphang jong ka Bermuda triangle ha kani ka article ula ongba ka jingja no jong ki aka ha kani ka Bermuda triangle ka dei ka bala jia da ki ba bon phosnam bat ba ula ba tai ru lingkot ya kani ka jaka kala long ka aka ba phla bat ongba kani ka dei ka jingja ka ba phla ha kani ka dureo namar ba bon ki jhat ki lingsuin ki jar ngai tang supoi hapo jonga ni ga jaka bar ki la don shibun ki bru ki bala tho da ki kot bat thauru da ki jingruai shaphang jonga ni ga Bermuda triangle ban tip ye ki katto ka ki jingja ki ba shirkhai ha ka ni ga jaka ka dei ka bala ja house nam siajar khandai spa khat phra ha ka jingya jong ka USS Cyclops ka ba dei ka wei ni ki jhat ka ba stat bat ki ba hetam jong ki sipai duriao jong ka ri Amerika hagatu ko por kani ka long shisha ka ta ka jhat ka ba byang nadong shadong bat ka ba don kam hadu katta kata ye ki sipai duriao jong ka ri Amerika khamtam hashwa ba ka ri Amerika kan sa shimta haga thmaba ka bar laju pindon kam ye ka jhat kumban kit ye ki sipai bat ye udoyong haga sautrik jomraimat josnam siajar khandai spa khat phra kiladon hadu kumba lai spa rumut ki bru kibala shong hagari ka jhat kabala tip ye ka kerteng jongka daga USS Cyclops naka wei ka nongba jongga Washington kabala khot daga West Indies Baltimore kani ka jhat kala yak prisha shakari Brazil like naki ta ki laispa rumut ki bru kala kit ru kumba khat wei hajar ton uranga hapo jongga ka jhat kala simpor hadu kumba khandai sngi ban yak na durel bat nadong shadong ka neka chat ka benglut ka maryang ka long ka shaibha hashwa ban mi ka neka chat ka la pha ru ye ka khubo ba ka maryang ka long ka khuj bat ka benglut nadong shadong bat ka neka long pan ban ka khubor ka khadu ya ka neka chat hadin ka neka chat ka sedang ban yat hapo jong ka neka dureo omdon ka nu ka khubor ka bala yo ha ka ba ka neka chat ka dang don hapo jong ka neka dureo hanrai ka la shuja la ka ja no kindit kane kala penkendit hadu kata ya wei po wei bru hagaba kum gata kapor namar bakani ke jhat kadai ka wei ni ke jhat ka kraw ju ke sipai duriao jong ga ri Amerika ba kumno kala ban suja laga jarngai kendit kumni house nam khat praspa prapoi ka wei ke jhat ka bajrong ku ba ar spa shipho phut ban ka kirteng ju ke jhat ga dei ka Alan Austin kalayat na London sa New York ki don ru sibon ki jhat ki balayat lang ha ga ju ka por ringkat bat ka hanre halinti jongka ka don ka we ka jhat ka bom sham la ithu kurteng satya ka balayat na jan jong ga jaka jong ka Bermuda triangle kani ka jhat Alan Austin kala pek bha imat om don bru ha ga jhat bar kala buddin ya ka ban pek thu bha
ye ka ei ka bala jabaro hapo jong ka ni ka jhat ka bom sham la ithu kurteng ningkom kilakwa ban penjan se ka ni ka jhat bat ap ya ka hadu kumba ars ngi ei hanrei kim sham la yo ei lane om yo idak ei ru hapo jong ka te ka jhat lane kam sham la yo khubor ei halor jong ka ni ka jhat wat hadin jong ka ni ka ars ngi ru hadin kata u kapten jong ka ni ka jhat ula lek ban yu ka jhat hapo jong ka te ka jhat ka bom sham la ithu kurteng bat kila don shibun ki ter kitar hapo jong ka te ka jhat ka bom sham la ithu kurteng bat dei hagbakum ka ni ka por une u kapten ula long u ba husiar pha namar u shifting yo ka dei ka jhat jong ki nong tu duriao kumta une u kapten jong ka ni ka jhat Alan Austin ula kut jingmot ban pha ye ki kat tu ka ni ka khot na ka jhat ka jong u sha ka ni ka jhat ka bom sham la ithu kurteng bat kila yai ringkat baro artli ki jhat hagani ka duriao hadin arsingi ki ne ki jhat ki ba byang nadong shadong ki khlamdon jingduna habaki ya haga duriao hangta hanrei ka eryong ka wan bat kini ki jhat kila yai no la ka jong bat ka ta ka jhat ka bom sham la ithu kurteng kala ja rangai no hangta hadin baka eryong gala sange u kapten jong ka ni ka jhat Alan Austin ula prisang ban pek bat ban wat ia ka ta jhat ka balaja bat baula pek ru de ka dorbin ka bala ban yu i shachai ula yu i ya ka ni ka jhat bat ula lech sha ka ta jhat hajan jongka bat baula lab ba om don brushu hapo jong ka ni ka jhat bat wat kita ki bruk ba u ula pha na ka jhat ka jong u sha ka ni ka jhat ka bom ithuru kita ki bruru kila jalud baro kim don shu sha ki ne ki lech ka ka ula ja yaki om tip shu na kanu ko daw hanrei ka jhat ka dang don hangni menta sashi senpat u kapten jong ka ni ka jhat Alan Austin ula wanra byang ye ka te ka jhat hajan jong u bat ba ula pha ru sashi sin ye ki katu ka ni ki brew na ka jhat ka jong u sha ka te ka jhat ka bom sham la ithu kurtang hanrei sashi sin hadin khandiat sngi kalawan byang ka eryong bat ka ni ka eryong ka le kumju ba ka ta ka jhat ka bom sham la ithu kurtang kaya khat byang sashi sin bat ka Alan Austin bat kita ki brew ye ka ba kapten ula pha ru kila ja byang sashi sin hadin kata kani ka jhat Alan Austin kala hab barwan phaino shala ka jong ka ri utrai jogata ka jhat ula shifting hadu kata haba ula yo sngo ya gani ka jingjia baro bat ba ula thu ya gani ka jingjia baro sha utrai jogata ka company ubadai napo jong ka ri Germany bat kat hadu ba utau turai jo ka te ka company ula pengalano ya ka kerteng jong ka te ka chat bat ka ne ka de ka jing thu khana ka bla rimha bat ka longru ka ji thu khana ka snutna thadu katta bat ka ba paunam bha hadu katta hasitulup jong ka perthai bat ka don kam ya ka wei ka pateng bagan tip saphang jong ka de ka jing thu khana ka ba don jingmut bat ki ba bun ki khat yakani ki jing thu khana puriskam jong ki memberim Menta tongnya phai saphang ka ei ka badon halindat jong ka ni ka Bermuda Triangle kidon shibun ki nong batai saphang jong ka ni ka Bermuda Triangle kidon katu ka ni ka blak no ba kidai ki alian lani ki taki brew ki ba sabar jong ka perthai lani shalindat jong ka sngi ki ong ba ki ni ki alian kila wan shong snong ha ka ni ka duriao lingba jong ka lingsuin ke jongki bat kila kam trai ya ka ni ka jaka kablatip daka Bermuda Triangle kidon ki bangit ba hangni kidon kita ki mrat duriau ki ba kinsha ba ki ba kraw hadu kata hapo jong gani ka duriau ka bla panja club ye ki nu ki du ki jhat lani ki lingsun ki ba ya lingba jong gani ka duriau don ki bru ki ba kamba kani ka jaka jong gani ka duriau ka long ka jaka ka ba kinsha ba ki lingsun ba ki jhat ki ba kraw kat nu ka nuru ki la banja sendat ha gani ka jaka kini ki jingbatai kilong ki bom ju dei ka wei pat batang ka wei ka jingbatai ka kham dei ka long lingba ka jingbatai ju ka jing start sayan ka wei ni ki jingbatai ka pensong nong rim lingba ka bortan lane magnet kani ka batai ba ka benta ba sate jong ka perthai ba kani ka bortan jong ka benta ka ba sate jong ka perthai kidon haki artli ki benta namar kata la da penpai sakmat jong ka sate jong u kompas uni u kompas u kedau persa
sha ka ne ka bortan jong ka benta ka ba shate jong ka perthai bat ka benta ka ba shisha jong ka phang shate jong ka perthai kabra tip ya ka ta ka jaka da ka geographic not pole lani ka jinglong jo ka perthai sha ka benta jong ka shate kumta ka don ka jia phar hapdeng jong ka bortan bar ka jinglong jong ka shate jong ka perthai bat haba ki bru ki pendon kam yo kompas bala pendon kam kat kum ka por bat kan simporu kat kum ka por Hanrai ki don ki katu kiri ki jaka jong ga perthai ladangi pendon kam ya uneu kompas ha kini ki jaka penlaba ka bortan berka jinglong ka perthai sapang sate ha ga ju ka por ha ga ju ka jaka bat ha kini ka jaka ka baju jia kumne la tip ya kata ka jaka daga ionic lines lani uta ulan jong ka perthai u bom don magnet chu bat uni u ionic line u kenria bat ka por ka jong karu bat kani ke jia haki snam ge bakhadu jong ge arspa bat lai spa snam ye bat haba upoi hau zero haka jingya jongka lani ha kani ke jaga ka badon kani ka Bermuda Triangle bat kani kala penlong ka tenrai jong ka jing klumar jumot ye ke babon ki bru nang ta sa wi pat ka jing phla shapang jong kani ka Bermuda Triangle ba kani ka duriau ka long thliu khamtam ladangi pe lingba u satellite map phnyo iru ba kan long thik kum kari kum ka dalunong karibin kabala ker saudong da ki rong ki babon kani ka jaka jong kani ka duriau ka long ka kraw bat ka jingai ha haringkat ka jinglong thliu jong ko bat ka donru ye ka dur ka jingut bha lada pe lingba u satellite ya kani ka duriau hendai ki ongba lada ki don ki nu ki du ki jhat ki ba ya linti nangni kin sa sakut bat kin sa sha ngui tuli hapo jong kani ka duriau la ong shu shu ba ki don ki ta ki ling ki ba rit hatrai du jong kani ka duriau ba ki long ki ba khlan bha hanrai Pimla ban yo I ban pek haba pishong hakino kinu ki jhat hasla jong ka duriau haba ki jhat ki yang halor jong ka sla ki tang shu poi ha ki jaka joka Bermuda ki la ban sha ngut tuli la ki jhat lani ki lingsui saga wei pat ka jinglong ba phla hang ne ga long ba ha ki jaka ka don ka wei ka eryong ba ka shir khai tam jong ka perthai la da phi pek ban yu jor ha ki perthai ya ka eryong ba ka bangi dei ban tip ba ka ri China ka don ha ka kurdan ka banengkong ka badon ha ka kurdan ka ba ar ka ri Amerika bat ha ka kurdan ka ba lai ka dei ka Cuba ka Cuba ka dei ka jaka ka ba jan jong ka jaka bar ki jala hapo jo ri Amerika ki jurba u eryong ki dei ka Florida ka ba jan na ka jaka ka ba don ka Bermuda Triangle ki jaka ki ba jurba u eryong bar ka jingmi khambun jong ka man ka por ka dei ka jingsa kut jong ka kinjal air ka ba khluj ha ka lani ka ta ka methane hydrate kani ka don tang ha ki khindet jong ki jaka ha ka maryang bat lada ka don sibun ka ba kum kani ka kinjal air ka ba khluj ha ka la ban mi bun ki jing hapo jong ka nu ka duriau Uwei u scientist u bakraw jungkari Australia. Ula penlong ye ka jing wat benya. Ya ka jaka lingba ka eksperimen ka jong u. Bat ula labba ka jing bon palat jong kini ki prui jong ki methane ha ka Kumta ka jing khya jong ka her shapo. Bat ka jing khya jong ka ba kham khya ban ye ki jhat lani ki nuru ki kinjamet kat thadu ba. Kimla ban te lakam ye ki jhat lani wat ye ki ling suinru. Bakila ban syatan sya kani ka benta kani ka long thik kumbangi thap ye ka mulu haga da ka jingkhya jong ka kiu bat ka pensuk ye ki nu ki kinjamat bakin per hasla bat lingba jo ka jingdon jong ka kinjal air ka khluj lani ka ta ka methane hydrate ha ka duriau ki mi bon ki ki jing ha ka nu ka duriau bat ka ba kham sko shir khai hangni ka longba ki nu ki ba ya lingba jong ka ne ka Bermuda Triangle ki la ban ja rangai bai kem shamla don ki nu ki sakhi ki bashai ka long thik kum ka jingjia bagade tangata ka methane hydrate but what ki scientist jong ka perthairu ki pensisha ya ka neba ka la ban dai tanga ne ka jingdon jong ka ta kal air ka ba khluj lani ka ta ka methane hydrate kat thadu ba kala penja rangai ki jhat bat ye ki lingsuin hanre ban ong ba ka dei ka ta on la ban pensisha ye kani kadang dei tang ka jing perkhat sa ka wipat ka jing batai hang ni ka longba bat ka tai ka dei ka rukom perkhat jong ukhun benru bat ya kani latip da ka tai ka badar main hop effect lani ka tai ka jing tip ka bathmai
kane ka jinglap ka bathamai kala kta ye ka kom perkhat jong ki brew baki brew ki perkhat shaphang jo ki aka ba bon ban wat ru ye ki aka ban lap ru ye kata ka badon saudong jongi kane ka long kumju ya ka Bermuda Triangle ka long ka ba shisha baki jhat ke lingsuin ki ba kraw katno ka nuru ki la ban jar ngai ha ka jaga jong ka Bermuda Triangle balaringi skothu ya ka neba kidon ki jaga saudong juga pertai ba kini ki duriau ki jia kumne kat haduba ki la banja ki jhat lani ki lingsun ki balong kum kane ka Bermuda Triangle ka wei ni ki nuksa ka suggestion ka de ka wei ka lingsun napo jonggeri Malaysia kam sham la ja haba ka ya na jan jong kane ka Bermuda Triangle hangne ka longba lada ki bru ki haban ya lingba jong kane ka jaga ka ba phla jong ka Bermuda Triangle ki bru ki la long ki ba husir bha namar ki tibba kani ka jaga kan sa panja yakinu ki lingsun ne ki jhat haba ki poi ha ka jaga bagi day banyat lingba jongka wei u journalist u lara kuchi u day u nong tho ya ka kat ka bolo ai ka teng ya ka de Bermuda Triangle mystery solve haga ktin khasi ka bamod ba laweng ya ka jing artatin halor jongka Bermuda Triangle lani la penshai ya ka jingdum jongka Bermuda Triangle bat hangni lo tho saphang jongka jingjia ka balajia hapo joka tei ka jaka bat ka ne ka jingjia ha Bermuda Triangle ka de ka paunam bha ha shitlup jongka perthai kat haduba ki babon ki brugul sna khana saphang jongka ne ka Bermuda Triangle kane ka long kum kata ka jingpin saphang yagata ka jing artaten lani ka mystery mongering khlamda don ki jingpin sisha ki basai ka bala ban yalam se ka jingpin klumar ki babon ka ji thu khana saphang jong alien austin ha ga bang ila dap ne kren sakhmat ila ban ong bagari ka wi ni ki but kumno ban sai saphang jong ka ne ka Bermuda Triangle ka National Oceanic bat ka Atmospheric Administration jong ka America kila kedo ban ong ba kam don ka nu ko sakhi baki lingsuin baki jhat ki ba ja ha ga ni ka jaka jong ka Bermuda Triangle ane ka jingpen ka la jong ka jingja ranga ki lingsuin baki jhat hapo jong ka Bermuda Triangle kim don ka weiru ka sakhi banyo i kata bagla jia ka bakum kata hapo jong ka ni ka Bermuda Triangle dagba ki le yanu jor ki weipat ki duriao ha ga ni ka perthai bat ong ba kam don ka bakum kata bat baro ki tibba ka Bermuda Triangle ka dei ka jaka ka bala ban penja rangai ha ka jingja ka phla ba ka shirkhai na baro ki jaka jong ka duriao hasitulup jong ka perthai ka United States Coast Guard ru kalau ong ba kam syam lai thu ya ka jingdon jogata ka Bermuda Triangle kum kata ka jaka ka babu jingma ye ki jhat lani ye ki lingsun kum ta ha ka ni ka jaka jong ni ka Bermuda Triangle ki don bon ki jhat ni ki lingsun ki ba hab ban ya lingba jong ka ni ka jaka bar ka jingja ngai ru kanang kiu na ka wi ka por sa ka wi pat ka por ki jingsisa ki ong ba ha ka ni ka Bermuda Triangle ki don kita ki eryong ba turim hadu kata bat ka ni ka penlong kum ka jinghap arsut jong ka wa ba ha ga nu ka riat ba ha ga jingklan jong ka ha ka ni ka jaka kat hadu ba ki nu ki kin jamet ki badon hajan jong ka ki la ban syak tan lang sha ka ni ka hu ba ka ba isir khai kumtangi tip ye ka jingkrau jo ka eryong ha ka ba ka lejia ha ki nu ki duriau kat hadu ba dala ban khruat ban penlong thlong ye ki duriau ba kat nu ka nuru lani ban penlong tliu ye ka duriau kat kum ka jingjia jong ka Bermuda Triangle ka don ka jingong ba ka jingdon jong ka ni ka eryong ka ba shirkhai kat hadu ba kala penlong ye ka WWF ba kala penlong ye ka jing pule bnya ya ka ni ka benta house nam ar hajar khatlai kumta kala labba ha ka perthai situlup ka de ban rung ha ka thup jo ki shipho tuli ki eryong ki trim bat ki ba shirkhai tam jong ka perthai hanroi ha ki de ki shipho tuli ki er ki ba ma ba ki ba krautam ha ka perthai ka ba phlai ka long ka ne ka Bermuda Triangle kam shimla don satya ha ka list lani ha ka thup jong ki shipho tuli ki er ki ba krautam jo ka perthai kumta ka ne ka jingphla jo ka jingja ngai jo ki jhat ba ki lingsun kam don ha ka ne ka Bermuda Triangle ong ka United States Coast Guard bat ka National Oceanic and Atmospheric Administration ka ka balajia ya ka jingyo i jong Christopher Columbus ya ka jinghap jong ki lingkhot ding kum ka bol ki ba hap hapo jong ka tei ka duriao bat ki babon ki scientist ru ki ong kumta ki scientist ki ngej ba ki ta ki ba hap ki dei ki kinja met benang ya ga ba Christopher Columbus ula yo i ba ki hap haduriao kumta ki scientist ki ba kraw jo ka perthai kim shamna la ban pedang ya ka ni ka Bermuda Triangle
bagadai kata ka jaka kum kata ka jaka ka bala benanam bat hadu menta ka ne ka jaka kadang dehi ka jaka ka babu jing ma bha hadu kata yeki jhat lani yeki lingsun kibaya lingba jong gane ka jaka jong ka Bermuda Triangle ko blesibun tat hadu bengkendu ha ka wepat ka video